Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka la leit ban ai mynsiem ïa u Bah Ardemiller Basaiawmoit. Ha kane ka jingleit ai mynsiem ïa u Bah Ardemiller Basaiawmoit, uba dang bteng ïa ka jingïakhih haduh mynta ka sngi kaba la dap pura san sngi. La ïalam da u Hercules Suting, u President jong ka HYC Ri Bhoi District, ryngkat u General Secretary ka HYC Ri Bhoi District, u Samla Tony Shylla, ryngkat bad kiwei pat ki para dkhot kane ka seng. Ha kane ka jingleit ai mynsiem na ka liang ka seng, ka kyntu ïa baroh ki MLA Khasi kiba don ha Ri Lum Khasi Jaiñtia ba kin kren ïa ei ha kaba ïadei bad ka reservation policy. Ha kajuh ka por ka kyntu ruh ïa ki MLA napoh ka Ri Bhoi District ba kin ym sngap jar ha kaba ïadei bad kane ka mat kaba kongsan kaba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Shuh shuh na ka liang kane ka seng ka pynpaw ruh ba lada ka sorkar ka dang sngap ha kine ki sngi kiba dang wan, na ka liang ka seng ka la long kaba la pynkhreh ban ïaid da kino kino ki lynti. Ngi wan na ka liang ka HYC na Ri Bhoi District. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne ka dei na bynta ba ngin wan ai mynsiem ïa i Bah Ardent ba la shim khia ïa kane ka issue, haduh ba i la mih lade ban aiti na bynta ka daw jong ka jaitbynriew, khamtam ïa kane ka issue ba ngi, ka dei na bynta ka kam jam kaba dei na ka reservation policy. Te ngi na ka liang jong ka seng hi ngi ai jingkyrshan ba pura ïa ki ïa kane ka ba ki ïaid. Bad ngi kyrmen skhem ruh ba na ka liang jong ki nongmihkhmat jong ngi khamtam napoh kem Ri Bhoi, ngi kyntu jur ïa ki ba kin kren ei ei halor kane ka mat ka jura jong ka jaitbynriew. Namar lada ki sngap lynti, kan kren ei ei, ka mut ka don kaei kaei ba sha lyndet ba ngi kum ka kynhun jong ka seng ngim lah ban sngap ne ban shong kti. Lada kan don kaei kaei kaba long kane shakhmat, kam ïoh kano kano ka signal kaba pynhun ïa ka paidbah jong ka jaitbynriew hi, ngi na ka liang jong ka seng hi ngi ïeng kano ka skhem bad ngi kyrshan tang eh ïa kane ka mat kaba na ka liang jong Bah Ardent i shim ïa ka sienjam kaba haduh mynta i dang shah thngan ha kane ka jaka ba phi la sakhi lang baroh paidbah jong ka ri Israel. Te ngi phah ïa kane ka khubor ba ngi kyntu ym tang ïa ki nongmihkhmat jong ka kem Ri Bhoi, hynrei baroh ki MLA ba dei na ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi ba ki dei ban mih kawei ka sur, kata ka dei ka long ba kin kyrshan ïa kane ka mat kaba donkam na bynta ki khun samla bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kiba na ka liang jong ka central body ki la ïaid, kata hi ka dei kajuh hi ka sur ba ngi na ka liang ki tnat jong ka HYC hi ruh ngi don kajuh hi ka sur. Namar kumba ngi la ïakren na ka por ka por ha ka seng hi, ngim don kano kano ka jingkhang haba kino kino ki kynhun ne kino kino ki kynhun kiba shim na bynta ki issue, na bynta ka mat jingdawa jong paidbah hi kloi ban kyrshan. Kloi ban ka district. Ha bor met ka dang tlot. Sorkar kam pat sngap. Kum ki seng bhalang ki la. Lada ka kumba phi la ong mynta, kumba phi sakhi mynta ba ngi la ïohi hi da ka ni haba ngi sakhi ngi ai mynsiem ïa Bah Ardent. Ngi la don sha ka pdeng ka jingtlot jong ka met jong ki. Te da ngi dang ïohi ha kine ki sngi kiba mynta, ïa lada ka sorkar kam dei ei, na ka liang jong ka seng ngi sa shong pyrkhat ba kaei ka kamram ngi dei ban leh, ngi hap ban ïa. Khublei shibun Bah.